Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Thylliej kedukan kibadan hapo ka Ïawpynsin kabahap hapo ka Wahïajer West Giant Hills District kila kala depay na Shngiam Shngiam jong Thylliej ding Rhem kabalaja ka shiterik uleber arjar arpulai hakpo laibeje na opai sngi la suba ba jingplu jong ini kedukan kala bande na jingthang yakinyot hajan kini kedukan kiba shusop tang dagitin tap shiliang halor kini jingja kamsim ladan kanu jingja ka basngosi hadim biki pulet jong katanat pilip ding mat ginong shong dukan kila ile kat bala mantami ka jingpur jong gading shakiwei pat kedukan kan ado bala penmi ini khubor ompala setia banyo jingkhain halor ka jingjulor na ka jingplu jong ini kedukan